Ha kane ka video yn pdiang biang ïa ka bynta ba ar jong ka film Miss Bad. Ka film shaphang kawei ka khynnah kaba shah leh beiñ ha i mei bad i pa jong ka, iba pat dep ban peit ïa ka bynta ba nyngkong, sngewbha peit noh ïa kata shuwa. To ngin sdang noh ïa kane ka bynta ba ar. Hadien ba i mei bad i pa jong ka ki la ïoh biang ban rah ïa ka khun ka jong ki sha ïing jong ki. Ynda ki la poi ha ïing, la don ba phone ïa ka mei na ka office jong ka Children Crisis Center. Ki la tohkit shaphang Kim Jin bad ki la ong ruh ba kin sa wan jngoh ïa ka. Te ka mei ka la ong, hooid to ka biang, sa wan. Ynda ka la pynkut ïa ka phone, ka la ong ïa i lok jong ka, sa peit bha ïa ka Kim Jin. Namar la shisngi yn sa wan ki briew na office. Bad ka la ong ruh ïa u, wat ktah kti ïa ka hashwa ba kin poi. Ïoh kan buh jingeh ïa ki. Ki la teh ïa ka ïa ki kti bad ïa ki kjat ka jong ka. Te ynda ka Kim Jin ka la mut ban dih ïa ka um, la wan i pa jong ka. I pa jong ka i la khang ïa kata ka um bad u la ong ïa ka, nga la ïthait ban peit ïa phi ba nga shu bakla hi ban kha ïa phi. Ngam donkam shuh ïa phi, ka bha ba phin ïap noh. Te ha kata ka por u la ksih noh ïa ka. Katba u dang ksih ïa ka, la wan ka Miss Baek. Ka Miss Baek ha kata ka por ka shoh ïa ka jingkhang. Te u la ïohsngew, u la sangeh ban ksih bad u la tan noh ïa ka ban buhrieh sha kawei pat ka kamra. Katba ka dang ap, la phone u Jang Suk ïa ka. Te ha kata ka por ka la leit noh. Ka Kim Jin ka dang don bok ba ka dang im. Te ynda ka la tip briew, ka la par suki suki, ka la plie ïa ka jingkhang ïit bad ka la ïohi ïa ka Miss Baek. Ha kata ka por ka la khot ïa ka Miss Baek ban ïarap ïa ka. Ka Miss Baek ka la ïohi ïa ka ba ka la jaw ummat. Hynrei ka la peit tang da ki khmat bad ka la leit noh. Katba i pa jong ka Kim i dang leh game, ka Kim ha kata ka por ka la kiew na jingkhang ïit. Ka la ïaid hajrong uta u paip suki pa suki bad ka la bat ha ka kynroh. Ka Miss Baek katba ka dang don ha lynti, ka la pyrkhat ïa ka Kim Jin ba ki ummat ka jong ka ki jaw. Ha kata ka por ka la pynsangeh kynsan kynsan, ka la mareh bud bud ban wan ïarap ïa ka. Ka Kim Jin ha kata ka por, ynda ka la bat ha u wayar, uta u wayar u la tkun, te ka Kim Jin ka la hap noh. Ka Miss Baek ha kata ka por ka dang mareh. Ka Kim Jin ka la lah ban ïeng suki pa suki bad ka la ïaid. Ha kata ka por la wan ka Miss Baek. Ka la isynei ïa ka. Ka la kdup noh ïa ka. Te hadien katto katne por ka la rah noh ïa ka wut wut sha hospital. Ki nurse ki la sumar ïa ka bad ki la phah ïa ka Miss Baek ba kan pyndap noh ïa ka form, Kim Jin kan sah noh ha kata ka hospital. Te katba ka dang pyndap, ka Kim Jin ka la pynsangeh noh ïa ka bad ka la ong ba kin leit noh sha ïing. Te ha kata ka por ka la leit noh sha ïing. Ynda u police Jang Suk u la wan ha ïing jong ki, i pa jong ka Kim Jin i la leit peit ïa ka Kim Jin ban ïoh buhrieh ïa ka. Ha kata ka por u ïohi ba kam don shuh, ba ka la mih shabar na ka jingkhang ïit. Ynda uta u police u la rung, u la leit peit sha kata ka kamra, u la ïohi ka don kano kano re ka jingjia ha kata ka kamra. Te u la kylli ïa u, shano kata ka khynnah? Te i pa jong ka u khlem ïathuh ïa u. Te hadien kata uta u police u la leit tohkit ïa ki para marjan. Hadien ba ka Kim Jin ka la mih na hospital, baroh ar ki sah ha hotel. Ha kata ka hotel ka Kim Jin ka la ai khublei ïa ka Miss Baek ba ka la ïarap ïa ka. Ha kata ka por ka Miss Baek ka la ong ïa ka, kam don kano kano ban ai ïa ka, hynrei tang ka jingïada ïa ka ka lah ban leh. Hadien kata i pa jong ka Kim Jin u la leit ai jingtip sha ki pulit ba ka khun jong u ka la jah na la ïing. Te ha kata ka por ki pulit ki la tohkit ha kawei ka dukan kaba don marjan bad ka ïing ka jong ki. Kata ka nongap dukan ka la ïathuh ba ka la ïohi ïa ka khynnah ba hap na ïing jong ki. Kata ka khynnah ba ka la ïohi ka la mynsaw. Te la wan kawei ka kynthei kaba kam ithuh, kata ka kynthei ka la rah noh ïa ka. Te kita ki dei ki jingïathuh jong kata ka nongap dukan ïa kata ka pulit. Ka Miss Beck bad ka Kim ki la pynkhreh ban leit sah noh sha kawei pat ka shnong. Te katba ki dang don ha railway station, ki pulit ki dang wad ïa kata ka khynnah. Te dei lyngba ka CCTV ki la ïohi ïa kata ka khynnah ka don ha railway station. Ynda u pulit Jang Suk u la lap ïa ki, te ha kata ka por u la kit ïa ki sha ka ïing jong ka para ka jong u. Hata ka ïing jong ka para ka jong u, u pulit Jang Suk u la shon dur ïa ka bad u la ong ïa ka Kim Jin, wat khuslai, kin sa kem noh ïa ki bad kin sa leit peit shuwa ha ïing ka jong ki shuwa ba kin kem. Ïa ka Miss Beck u la ïathuh, i pa jong ka Kim Jin i ai case kidnap ïa phi, te kumta phi donkam ban ïoh ïa ka sabut kaba biang ban pynshisha ba ita i pa jong ka i shoh ïa ka Kim Jin. Shuh shuh u la ong ïa ka Miss Beck, wat leit shano shano, sa neh hangne, kin sa leh ïa kaba donkam. Te hadien katto katne por la don ba phone ïa u pulit Jang Suk. La ïathuh ha u ba ki don ka video shaphang jong ka Kim Jin. Ynda u pulit Jang Suk u la ïoh ïa kata ka video, u la ïoh ïa ka sabut ban kem noh ïa i pa jong ka Kim Jin. Ynda ki la ïoh ban kem ïa u, ki la rah ïa u sha thanat bad ki la pynshitom ïa u. Ka Kim Jin katba ka dang wad ïa ka Miss Beck ba kam don ha ïing, ha kata ka por la wan ka mei nah ka jong ka. Ka mei nah ka jong ka ka la tan ïa ka ban kidnap noh ïa ka. Te ha kata ka por ka Miss Beck ka la don ba phone ïa ka ba ka Kim Jin kam don shuh ha ïing. Ha kata ka por ka la mareh noh. Ka mei nah ha kata ka por ka thmu ban pynïap ïa ka Kim Jin. Donbok la wan ka Miss Beck, ka la ïoh ban shoh ïa ka. Ka Miss Beck ka la rah ïa ka Kim Jin bud bud sha kali. Ka mei nah kam pat ïap, ka la khie nangta bad ka la mareh. Ka Miss Beck ka la bud dien ïa ka, ynda ka la ïoh ka la ksih ïa ka. U pulit Jang Suk u la wan, u la ïohi ïa ka Kim Jin. U la kylli na ka shano ka Miss Beck, te ka Kim Jin ka la ïathuh ïa u. Ynda u la wan ha kata ka jaka, ka Miss Beck ka dang shoh ïa ka mei nah. Pulit Jang Suk u la bat ïa ka Miss Beck bad u la khang ïa ka, ha kata ka por ka la sangeh noh. Te ka mei nah kam don lad shuh, ka la khlad noh. Bad i pa jong ka hadien shisnem ka kut ka la rai pynrem ban set noh ïa u haduh 10 snem. Te naduh kata ka por ka Kim Jin la ri la sumar ïa ka da u pulit Jang Suk ha ïing jong ka para ka jong u. Ki la ri ki la sumar ïa ka bad ki la pynleit skul ïa ka. Te naduh kata ka por ka jingim jong ka Kim Jin ka la wan biang sa shisien ha ka jingkmen kum kiwei pat ki khynnah. Te katto katne ka video ka la poi sha ba kut, kawei nga kwah ban ong. Ko ki longkmie ki longkpa, shisien ba phi la kha ïa ki khun sha pyrthei, to ri to sumar, to ïeit ïa ki. Wat ju leh beiñ, wat ju shoh beiñ, bad wat ju bret kumba bret ïa ki ñiuh. Lada phim sngew lah ban ri ban sumar, wat kha keiñ. Te tang kine ki ktien nga kwah ban ong ïa kita baroh te shong ha ka mon ka jong phi. Khublei shibun.